kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajengwan pendem bat kajeng yok kemno ya kasunam Raghuvanshi kalalong ru ka kubor kabana kalyang kipat ba kajela kila kam snow sting kemensim namar kane kajengja omtang kalapen but nam ya kathan sora bat ya kajela Meghalaya hindre kalapen snow si ru shikat de e hadin bakilami ya kajeng keno bagathan sora kade kajaka kababun bah kinong le kam snew na kalyang unong san hima marsan yo jengtip halor kane kajengja ulapuni uba Tito Starwell Khan ubade UMDC ka sora ban ngap ya ke e kaba kum unong mi khmat udan ban ong halor kane kajengja ha kaba ulapen pau ba kajeng sngo komen ba kajeng ai khuble ya ki bor pulit ka Meghalaya bat khamtam e ya ka sarkar barok kawe kabala shimkhya halor kane kajengja ha kabala penshai kedar baki pat ba kinong yarap bat ki bor jong ka sarkar kila treshdom met bat mensiem ban yo ya kajeng shisha uba atitos ulong baki bahayang hasem jong kiteki arngut kide ban wan pan map na kipat ba kathan sora bat kajela Meghalaya namar kajing kren jongki kalakta mat yong shikat de e ya kathan baro kawe ulong ba kani kajingja kalapen but nam bha ya kajela bat watla kaladon kajing tharai sneu bakande ka kurem hi kabadon kti ban penyap ya uraja da kababenrap baha ki por ki bala debru ki breu ki banabar ki judan kti banle ya kom ki niki kam snew shu uba atitas ulong bana kalyang kayeng kasem jong ki te ki arngut kila dawa ban tokit da ka CBI halor ka ni ka jingja Henry Minta na kalyang ka jela Meghalaya ru ka dawa ban tokit kala da ka CBI ya ki bahayang hasem khamtam ya ka kenthe ti kumba plai ka tu kubor ba ti halola ka jing yok yam mi ki tu ki laingut ki badan kitiban penyap yu raja Oh, ti ke e ba ti tos ka ba pidan ban ong halo ka tu ka jing yok yam ni kong kalong ba nakaliang ki ay kublay kiliang kulit bakilala ban crack ban lap ya ni kajing shisha kabalabu kalango ya ki babuan ki pat ba bakhamtam kajing snow jong ki pat ba jong ka than sora bakhamtam jong ka jelai halo kajing sya kano ba ka Meghalaya kalong ka bam save nang ta kajing sya kano jong ki pat ba jong than sora bagi de kinong panyap bre bagi de kinong luti bala keno eki bagi de ki ba khai ki khot met banang taru bala don bat ki gang ki ban panyap ya ka bat yo lok jong ka ten re ni so to kemen kalami penban ka jing shisha ha ka ba kade ka ni ka lok bat ki tu ki senrang ki bala panyap yo ni u raja te nakanyang ka jong ai ngaso ba u kitu ki bahaya hasam jong tu senrang kiriban pan map nangi ki pat ba jong ka song time sora ni pat ba jong ka jelahi bro kowe ba kiriban ai ka jing pen shai pat ba ka balong clear ha namar ba kila akren la palat ya ka time ka jongi ba dia ka jelahi bro kowe kumnya pat pisngo habi de bat kane ka jinglong jingman jong kane ka jingja nama ba kala penbut nam shikat de e ya ki pat ba nong shang jong ka than sa rabat pi kumunong mi khmat ke e ka ba pisngo halo kata kata ka nga ongi pi ba kala akta shibun ya ki pat ba jong ka time sora ba dia ka state ibro kowe halo ka ni ka jingja ka ba la shuan ban penbut nam but hoi ni hajing sisang ila don hi ka jing suspect ila don hi ka jing tharais ni ba kan longkum ni ten ringim nut ban keren namar ba ngi jui ba la judon ki jing jaman suaru aka ba kila penyap iki we na shawe ka jela ki wan bret ka ni ka state ka jongi te re hadin bala pau pat ni ki jing sisha te kamu ni mentangi sengo ba ka jing sisha la ni ka hok ka pau kan ti kumunong mi khmat ba titas ke e ka ba pisngo hakane ka por hadin bala yok yam yakini ki laingut bat hadin ka jingwan pendam no jong ka sunam hakmat jong ki bor pulet Ana kalian ka jonga mami khmat ing penpau ka jing so komen bak hajuk ka por suban ai kublai ya ki pulet jong ka Meghalaya bak hamtam ya ka sarkar hi baro oe ka bala syam khia lo ni ka kes ha ka ba ngila proof bangil baka state ka jongi ki government agency ka jongi ki long efficient ha bala don ka jing keno ba ong ba kim bam shania ki pulet jong ka Meghalaya baki ong ba kim long efficient baki le arsap baki sim sting te kita ki ba ong umta ki di ban pan map ru na ka sarkar
Naki pulit ba ki dawar mo daka CBI ki ang bangim syania ini. Temanta pa deka CBI hingi dawa menta kalamangi ba kadeban tokit kelai kini ki bahiyeng ba kamtam ni tentei bangni senrang ba kade daka CBI hiban tokit ikipat. Ba kumju ru daka state magalaya special team wakin nang ti banyak su ke ke badan halandat jong ni jengja. Tende ke bakongsan menta kalong bakidai banwan pan ma be sasora tu men jong ha jong bahiyeng sem jong ka ba kumju ru bahiyeng sem jong tu raja.